Khot ka district administration ni kaseng henyotre integrated territorial organization menta kasngi haka arson tarik nai wing haka bede berkajing penlong kaseng kajing thang mombati bat ban yat rali la syai kasni sajai haka jikren merkelan pathai kubor ubadon bok presiden kahito uloong bahadin ka jikren kepala nek shikenta tam nakaliang ka district administration kalaong bakiladap ban yakren bat ka sarkar asam bat kilawat ru kilat kilenti bakaseng hito kanya kedu bat ban yo yakren halor ka kajing dawa jong kaseng hakmat ki he jong ka sarkar asam kaseng kala kerana kabashai makumpa kala penpau bat penbena kan penlong bet jika jing thang mombati bat banyat bet syakmat halor kane laban rap ubadon bok shushu ubadon bok loong baki pajba kimdei banya seir banya ting ya kane ka jing temu juga seng ban thang mombati namar kum ki kon samla jong ka bri uhnyutrap ngikwa ban syong suk syong san hapok ke jela nyim kwa ban thau ka jing klumar hapok snong pothau de kumba nila de pembena menin bahkan don gajing thang mombati kalau bagi semulem ni kita bisa siap teh pok mukro tengi mentarasi nak kalian juga district administration kalau khot ini banyak keren sani bahan halor ka jing thang mombati la sai bat halor ka jing yai rali te hadin ba kalau don gajing ya tai ka ba kato kat nepor don hadu iskenta dan nak kalian ka district administration kalau ong ba kila ada biarkan buat ke sarkar asam buat kini ke yu kilawat kalat berhenti ba ngine ke liang juga hito pengin yo benye kenduk buat ki ban pensngau ya kata ka jing dawa ke jing dawa ke jongi hakmat jong kita ki he di bena asam te ngingin penlong be ya kata ka candlelight vigil hendre ya collocation ngin penlong shu hapo asam house namar bangila yo benye kenduk buat ki la sai hapo asam house te jaga candle light kajing thang mombati kan dei be hapo malki kumba ki la ai ka venue naka district administration te nakaliang ko jongi hadian ba la bon ki ne ki paradok presnam ki jongi ki ba ye phone ni ba ki bon ki bedang don exam ki don ru ki bedon sha po bar celah ki bawan daga train ki bawan daga plane ki snow ear snow smith tengi hot nyapan perkat naga pors kapor ba kajing ye khik jongi ka dei ban don kajing job bangin syarem hanon no te dei halor kata kanong rim nishim ye kata deka be ya kren bangi stroke khnang ba kan like ba kan ka ding kan kelang sapo asam kum ba ka jam menin pet ngila syak tenju kendiat halor ka jing wanra umpnyang sanesha sor silong bat cha jela kumju te Masmi katuka notification nak gitu ki asam masdur tengin kalian jungi rungila phone direct siapa wala sam show presiden juga wala sam tivari te ngindal ada penyetok menjadi discuss matu te kena ka sor ngil air ka jemplar ka don security te nak kalian ka sarkar kala ajing thok ba provin bakshi tengi ngi sudai syah ot ka bahasa bangin yakran ya ka jing yakran berkita ki he asam hamte hapo asam house lesai shwa bakan don kan ka jing thang mombati tengin na kalian hadin bangi wan ye kenduk nang tu kat baki volunteer di dang up hapo malki ngindal awan apo nang tu na po asam house ngin sathang padi ko mombati bedengi kwa ye jing job kum ka jing punya kulmar ko song ko thap or kan sedang baik lai beje hadu pakem dum hadu sausan beje but ngi kenturu sipat ba haga jing thang mombati ko ni mdei ban ye sier mdei ban ye tiang ba ni kumki khon samla jong gobre nyutrap ni kwa ira song suk song sngan ko jela nim kwa bakan non keno ka jungkul mar po snong thau bat ni maham ru ye girishim ko bu ki ban sim haga kerteng jong gaseng ka ban le gi nug nugi kam bat ni kenturu cha barok ki nong song snong jong ba jela bat kumjur ki ba kham tam ha po sor silong baki dei ban ple bi ke dukan jong ki dei ban khang tang ba i don ni kata ka jing thang momuti bedai ni dei hi ban ya kamai jak po kham tam nga i bo buon kidiki khasi jongi hi ke ba shong chpok matran ke be yap ja ke be yap than te lada kumni ngin ya khang bukan de ngin je bam de kai te nga so ban kentu ya ki ba ha la chai ha ka jing ya thang momuti jongi wan yes no kti lang hendrei wan da ka ba jai jai ba sin bangi ong ka thang momuti ngin pen sngo bat ngin pen sngo ru la chai lada kane ka sarkar jela kamla ban le ni la long ki bakloi ban le pat gi wi senjang kata kadi ka kurwo ka basai shakini ki community business shakini song dukan khamtam ki pardok presnan bat shaki badang don ka exam ru ki ban le ban thoi bat wadnum shom sir hapo rilojong
ngej scam ba kini gi kerwa bengi PHP ba pin yesutu banjat lala ka jong hok ba nu umla ban kam trai ba hok ka jong pi thầy cũng yêu lại một tay kam la kaliang jong ka ngi disi kil ong ba hadu shibit kin pumpoi yang kata kesti te kendala poi kita kesti tangan sepentip pada pi ki e kita ki he hadu mentangam hatip ki e kita ki bagi ong ki he na po asam